long ka benta kumnu ba uni unwan sya utrai ba ublei nyok menyekre jadi poi pedia ka tu ka ba arhu ar pastor na pi ong taam hakapor jong Abraham ngisngo kumba Abraham u ekran be direct bu ublei nai kumba kadan ke jing ekran napa pen kam ektir utrai lo ong Abraham nai hang ni pan ni ba kadan ke jing pher dia how Isak odwai berpat sebelah. Mut daga ege ke odwai ke berpat. Hande ke juba ko bu yo kolong daga kam. Kalap heren. Hak po jong Abraham so mu yen juba ya keren kumne. Hande mentah ni i ke pau daga kam. Kadan ma jing pher dia. Ta ke no habai dei bu Abraham. Kaju ka jing e. Bun tli kisnam. Kan men chu bani khun. Hande ublei wan ban ju habuan ban juba bu ya thu te. Jangan mi ka ngel. Hang ni bede kapor ke bedang biang. Musim kedua yu Isak lani ka Rebeka bagi adir. Hande ha kapor ke babiang. Uni u kerpat ublei, baru ublei u jubab nakakam. Empat ya keren. Dai. To depois itu dekat ke barpuar. Ong ni dak lapun kun kan ka Rebeka, ki kun ki laki ya le ha ka kapok juga. Dak ka bani kata ka kantin. Ki kun ki laki ya le lem ha ka kapok juga. Kemudian kita ke jengki ki kun pokok lau jubor dah. Tani ki senrang kan paman sutu ikan ni nama bagi long kami ki bapun kun ki kam sutu begitu ki belada bio kha kun duen sutu ki kam sutu kan. Mereka bagi susu i hani mot ke jeng buk tien ki kun ki ni dah bagi ki ya le. Bukan kam jubor kan. Kata kajing ile kalau nu reki kenjat parmoki super kat kan. Tok Taman kani ka sentence ka ki khun ki laki yale lem hak po joka. Takan ki yale ngin hap punya so lang tang nginum penjalan. Bodong ki ta yale ka jong di ki yale. Ti kar kombu kan tin hang ni mo. Kani kalong kar kom yathu jong kini ki babu kan tin ya kani jing tu kana hang ni. Ti kar kom batai ke jong ki kan sa sha sedin hin balik kami ke bakum kani ke jing ki ele ka po jong ka. Tandai ka pon ka baki warra hani kalong ba ha bakaja ka bakum kani ka penlong ya ka Rebeka bakan keli utrai. Hani Ti hang ni mo kani ka keli utrai ni kala let keli utrai. Ti dapoi ka dekat ka warpulai utrai ujubab. Don ha ka kapo jong pha ar ki jat men riu but ar ki pat ba kin saya khlat no yaladihi ha ka kapo jong pha but wei pat lang un kham don bor ya uta wei pat but uta ubashwa un syakri ubahadin ka jing jubab ka jong utrai ka dei ka bansawan ya ka bansawan tama kini im kalong kam dei ka kubor jong ka jing yap ai kubor jong ka jing im ti kata ka jing yaksa hapo ka kapo ka jong ka kemut dei ka ni ka menta to ngila syai menta ka jong pimo hani ka jing peran kami tien dai ka let keli ya utrai hatu ni utrai kamut ya katu bapi ong station bata di ambassador ka jong play ne dak mui pat kani kan dei hi ublei ke let keli ublei hi kani ka ong let keli ublei fi duai fi duai kun pi let am shu ublei duai kamut hang ni mo Rebeka ni ka duai te ka yo ka cuba hot kan duai tengah jong ka yo dak action duai maka duai ta jaka ba yo dak jing syai ba kan saja nong iki bakum kini di fipet bahang ni mo kani kerkom ya kran to kay pher sibun ga ik ba long mat kasara to la kran ka jing ai ka tenge ka kemi jong jat mun riu undai la yathu syai kata hau Abraham kan bahang ni pade hau Isak mtip la kamen apun kun la kamen Isak la biang undai ya ka Rebeka pade utmu yu blai macam ni upanan kameka nam ta jing tmu jo jadi pi pet bahang ni mo to ka ban syat jeng mut ni ka dikitu kita ki bentai ki kham sedien jeng tu dekat war pulai wei pat lang un kham don bor yo wei pan bat uta ubashwa un syakri ya ubah hadin nadon nak mi ka bentar nadon nak pol mo ladap shon sharp pa ulai la da bu lupa kan kani ke beningkong ke baar kan long kumno tama ki penan kamu pat lang
Hoi tak kai long Một buồn cái. tiền đây cái ấy cái bài rap ini kalau bangin hak ban mundur kan kendiat mo. Hakani ke imlang ka salang ka bakham khan ko ru ekini ki bakhan ko. Ha cái jeli trong cái này có bor. Long ha ka jeli jong tu ko por. Ha. Ti long ki kham junior por hi ki bakhan ko te. Tin rei da poi kani hni hawa ya thu ya kani ka kemi. Bon ong ni ubarit long halori uni wahshwa. Kami cingkerli Kalau ka bu ya ka ha ka benta ka baka kan hab uncus ngap bajar. Tambah ka bu hala dia dah. Kami bah ka ka perlong ka baka perhan. Ta kan long hang ni ngi i ba ka ka ba ki briu ki thmu ka ba ki briu ki le. Bat ka ka ba boleh ule. Phe Kam ju amer ka. Ka imlang sa alang hang ni ka jeli jong ki po jong ki ka burom miau bakhan kong. Hai kat tu kan ni hab ki ba ni siap ka. Han rei hang ni pat ka mon ubleu ju ba ka da hong pong ni kata. Ti de pipe tu ki khana na du ki ni ki bangi lai pe ki long ki ba shakmat ru. Ta kidan ki benta ki ba ki ni ki khun ni kong ki mi kham shakmat. Hande kidan ki benta ba de ki ba wat ki bana pedeng ki mi kham shakmat hi. Ki long kita ngi lai kan du ki ni kan na mi shakmat. Terei menta ba de nama kidan tang arngon. Kasan drop iki. Tila da itu lupa ba uni ubarit. Konlo halor ba uni bahalor ublo shop den lo hapo. Dia ne. Te ya kata ngin haban bu jing mul panu dunung ni. Kanang ba kan bu jing ia pada ngi di poi kel nang ka bubut kan. Sai la man chu pan rap ni ong tu jing ong te ba wan haswa lo. Ba wan hadian long ling kong ba wan haswa. Kata kan long ka jing ong amar ni osmo ya jing keren ke jong jisu Nomor cetak palang cetak kan. Te wat dengan keren Jepang jong ke jing pen kiu lama kini kisngi le kerpang kum kari India jongi kum singi republik singi independent kan kiu syak lama India ki le long ki wi ki dil de kidan manyar khilam la da ki hab an kiu lama kum kita kin man hadin dapur bahir ki har syo kita ibadin long long si poya keren ni kita dari long har boy di bang ni bade long kai ke Kamu nang ni nginum la palang cerita semen. nang ni kai ke ban ngin haban bu jingmut mangi ki bepuli ya kan ni ki kitab Genesis ke long ba ngin haban bu jingmut ba ka Rebeka ka song thu biang uta bahadin pun hab long halor yau ni uba baswa kata ngin di ban bu jingmut namar kin sami ki kentin hadin ki ba ngin ong kumnu kala ban long bahkan ni ke kemi jung ni khun kale siang nang ban lat kata ngin hab song thu ke ki ba Makin dan ki khana ki shadian ki pengin seteng ko piang. Di long ka ai ke utmu ublai namar ka Rebeka ro ka don ka jong ka bentai ka ban le arpo sao anda ladap kisngi jong ka ya ka ban kha hakmi arngut basong sendrop haka kepo jong ka di hang ni i ba ka jing ni jing penan kam ketin basong sendrop meeting ong sendrop nei Khasan rap. sendrop to kata sendrop kan di kaju hi shapia tang tu alfabet to ngin jam jumo tu baning kong lami no ubasau baro simet kum ka jankup basnyu bat ki khot kerteng u isu ya u to kani ka kerteng hang ni ya penun kam na kantin isu to ya phi yang ngi la long do long snam ha puli ni testament ke barim tu ada poi testament bertemai tu keren sipang jong Jacob isu hi ini di poi hak kitab jong nong itu lupa Mika penun kam na kantin Esau tadi tangan tahi ko pa kerteng Esau tadi ngila ada bu ijing kan thok kan dia hak ni ka edition ke man mit mai hak kitab Mika ban kedo hong tu ba uniu isu de uniu Esau de isu bakin num kulmar jemut kini ki bai pai Jom. Mut ong ne. Mut bu kelim ne. Kani ke jing khot kerteng u isu hatu ka dan ka kit jing mut ya ka jing long kamen jing mu dan usnyo sao. Ne kidan ki baba tai kum ta kidan ki baba tai kum ta ti ngam tip ni pengat kum ta mo Mut kidan ki baba tai kum ta. kidan ki baba tai ong ta nama kan ke jing long jak wet pat kum ni mo jar kateng kum ta hato ada ngiliat kum ta ban ong kum kini ki bai batai bahkan ngat chata
Kajing kali ban mi kalong bai hato kini kijat beri kejujer kerteng kum tamu nang ni ke physical deformity jong beriu. Physical Ngan deformity. bu deformity ni mar compare ni kibe beri ki beriu kai. Dan ni nang ni ka tongin to lada kata kalong ka ba ka ba Nong deformity dong so ko tan long kham long kerpang special minum long special long ka jing pher hakani ka ba long hakan ni ka long renyeng ka ba pawa syaba. ka ai ka bapau so bar. Ka ba pawa syaba haton je kerteng iki khun nakata ka jing long ka ba pawa syaba. Ki don ki khap. Ki ba ki pet ya ai ka bapau ki pen wan kerteng. Ki Kita don kelongin penuan kerteng sibu mental la yo iki khun mo. Sibu yo iki khun ki ba na du pedang kha ki don yu yu le. Tenjer kerteng no du yu le ni. Du le. Long kam ya ha ka jeli jingi kasi kam ya kata. Namar ka kerteng la kumnu ka di banuan ra ba ye kini ki khun ki ba kha ki di ban la ban kit ya kata kerteng. Mo chujer kerteng lemu kamensau dah. Kamensau. Kali belum ke kerteng ke begini kila ban kit kalau renjang joki kan. Ngan nom ong ma ki laban kit akalong renyang yuki. Ka kerteng ka baki ngijer ki khun kan long baki khun on da ki la samla ki la suthu ba ki pediang na jing kaman kam don jing li kan. Kam ban khia ki jumot ki. Long ha ka perkhat kasi jungi te ha baki jer kerteng lu ki de don em kinong jer. Long pet chwa jeli kasi nai buat parwara ka jeli jong ka jing long kertan mo. Sim ha ka chat berdiri jungi. Ha baki jer kerteng. Ki de pet ki da puson ki da khan ki da wat ya ka jing minjur ka jong blaya. Ti ya kata kerteng ke blay u legit ula penpau ha kitu kinong jer. Kamu kitu kerteng ka don jing mut te kitu ki bayo itu kerteng kila ban kit ya ka kan. Tendai dapoi pada hari ini kilong din ki jungi mentap de. Kani kerkom ai kerteng to ni la ni ong hi ba kila ya perkhan. Tendai hadu kat no ka khia te kan kerkom perkhan ai kerteng. Teng la shi but pareng than kat ka ba susu tenat nak ni ki kerteng pareng la shi pendat min. Tilong kashpun mi jeng keli ke banya kendu hang. Tangai na ong ba pi ong busia jet kerteng na kerteng pareng mon sebun keju kerteng si dan kelas saka kelas san pungut kena dan sangut biar keju kerteng pareng kan. Namar busia but teneng kan. Kalong kani ke ben perkhat yang ngi de kum ki khasi kan. Na so ka khia ba pi bo kan tino pite ba kini ki kun bi yo itu kerteng kini bakin la ban kit. Ka khia ba ya ukpa ni ka khmi la perkhat pa kita kun kan. Namara kalong renyeng tapi la ka kerteng kala krau pala dari kidi kun pada kim na kite kalong syakren pada syarum syane. Gede. Ti ban long ban lat kata long kan pen perkhat yang ngiru. Haka ai jing ai kerteng lagi kun kiti. Kan khambah lagi ya perkhat jing ai. To you had to khot ka ba ar phon ri te hadin kata lami no upara jong u bat ka kti jong u ka dabat yo isu na ka khong dong jat jong u nang ta la khot kerteng bu jakob ya u Hang ni ru nga warra ka ju jing kli ta mon ngi shim ka tu be kran mane ngi num not mon ong ba ka tu jing bat khong dong jat kamut ka kerteng kamut ka thu ka pa hang ni ngi ong ta ya no ta lo ngi num not mon pediang ini sim na ka ai ke bajang tu kan shispa ba ta nomor ka kerteng kala ban mut aku mui pada tu baru isak ulalong ubahan riu post nem karta menba lakai ki temut nadu katuka por ku shongha hadu men lakai ki kasimpor arpo ligis nem temut la dei la ya sha arpo ligis nem u Abraham new san snem hadian shispa snem arsan snem wa tem tak kan dong Teu atau isak ingin ong ba arpo san snem. snem mo kan nyup san snem ka di bumi na haran harana ti long nadu ku bumi na haran uyo khun hadin arpo san snem ka jingat shispa snem rawat ta mut ka slam hi ka jing am ha islam Ti hang nili ka shay isak na ru shong kha mo por so pos nem kan ung yo khun mo yo khapta ba hadin al pos nem ka jalan ma ta jing am ti mun nak ni ka thu huni ka bangi ni yo i huni ka de ya ka tu ka jing punya pher ha kini at ki khun ki ba la kha ya u isak tengin jam no syakanika pentak ka babut mo ni la bat jing mut am nak tu bahaswa
Ah. ba utau ba shwa un chakri yu ba din ti in pau ning kong shwa kan ka thup ba khadu jong kan ka dan nong war pesan kan isu udino ila ka jinglong men la mo man di kata kalau ka la hi mo man ong ba kan ya di tu shu pi kum ngang ilong ki khun kong ka yeng in ong no India nó lòng yang parai pin no kan ka ya hi kata có là lòng ngọ long ka e non ka e ka bang kren men ne long ha ka jat bu liu ko ba kham jokor ki khun ning kong ko mut kan ka jing di thit i kum ba ka don la ka jong ka khana ni kan don ka jing champang bat kan ka jing kwa ka jong u jakob lu ko long phalang ni ha to kan di ka jing kwa ka jong u